Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kirang ba kibadai kinong song jong kador basnong Kenchestries, Bishnapur Shillong. Haga pratarik urampang arajar arpoar. Kilami syakmat ban pensai pat ba, syakilat patai kubor hasilong press klom. Kilaong ba u acting siem kahima melim uklem buram yakarai jong kipat ba nong song. Namar kasnong kalasuyat klemdon kador basnong. Bat lasupen kubor da kasanan, kabalakut kabor sensyar. Bat urang basnong ula syutrei kam klem kasanan. Bat kumta kirang ba da kajing sngokia, na kabanta kabha kamiat kasnong kathaw. Kila kendu yu acting siem banle ya kabadon kam, banyo no da kador basnong kabapura. Rengkat urang basnong bapura, balajiet da kinong song. Bat yat kat kum kariti panjat snong. Knang banyat no syaprang ya kajing lum snong, na kabanta kabha kamiat kasnong kathaw. Tingiwan akan igasngi kapang gaba padengnya kalau gaba jingsisa ngim sim lakpa wan mi semadan ya wan penpau ki ke ngi persang hi bani penbet ki kam kijam hapo Henry kembang ka kalangiat ini ngim lak nakata ti kembang ka parthe hi ngi laya akan ka media wall ka bang ngim lak ngi sim ki ka kabui ka bang ngin wan kamtam ki para nong song snong kibla wan hakat dorbar ke bangi lapanlo bangin pensyai ngin pentip yaki kala jayu gini kisisnem hari ke jingmi nakat ka dorbar teka phang joga ni ka dorbar ka joga ni ka press conference ka ni ka por ka dei amburam acting cm yakarai berkaman upai ba acting cm melim joga hima melim umburam yakarai berkaman jopai ba kani kala ja kalong ba Kasnong kala syuyat untuk Klemdan ki komite executive committee udan orang basnong te hakajing long lui jeng kinong song berkasnong ka basong sup song sain te umdan mana wakwa banya banle huri hura haksnong katao ki kamera kata te ndre apreng juga ni gajing ya lenti jo kasnong ye kar jing nang jing hiar jo kasnong kajing hiar jo kasnong kalong bangi habaya bari judon ban kren nasnong habaya kirang ba ni wat habaya bu extra basnong ro umdan ban kren nakaleng jo kasnong te kata kala kata yang kirang ba image ka jongi kirang ba panatang ila ya kreng yang kai baca te mano kumnor ngilali jenthot ngilap ngisem ba uni orang basnong ubla ubarim saus nem ukramdan sana ban pen scam ni gani kata kalau ke sana jeng kala kut hau arjar kan rio bat uyo haus nem arjar khatsan bat ula kut ikani ke sana tengi ngilik ban confirm ya kan ge yang sim nai nali ban confirm ne kan ge sim ho kila kon kisei ka file jong kasnong ka jongi kila bakasana kala kun te hangta ngila report chusiem halo jagata ngila sign ngila tho e report ki ke bar khoi bar hakata usiem ula khot yengi shagani ka meeting ka arpo tarik umach arajar arphoi bar ula khot akata ka meeting to ula khot lang yuni urang basnong barim habang ni kirang ba samut ki ngamanta jo kasnong kabang ilaya mi banya ujor ya kata jingkut juga sana bat ka jing momdan dor barsno tius im nilai ap kamba arpu menit nilai poi kloi nilai ap kamba arpu menit hendai kansan dang ilarung kata ka jaka banlong meeting uwan kansan we menteri midnight kharlukhi larangam bakala uang be direct ba uni extra basong numla wan mentakasni in sabu por gan ka we arpu menit ni ap kata ka por te lagatar ni buram hi tarin kata nilai banya kendo yang usia madin lain lali banya kendo yang usia makata kapor ula ai jimut yang ikum ni ong le na kum ni piran sautli ki dong ki jongpi lumi ki meeting dong ki jongpi pentip ki bre wakala put kanika sara make awareness for the people for the resident ban pentip yaki pag fidan kam ya darbar te kai bangile ngila bot ya kata ka jingmatha jong usia on da fil akut ya kata ka meeting dong ki jongpi sawan biang sanga wanra iki sign ki signature ki bre but dapat andra ngisi penbet ke darbar bak banno tinggal lek kemudian ngilap pelong ya ke darbar kabaning kong ngilap pelong apa Kenchestries sak 10 tarik April arpo nang ta por handai beje mestep hakaju ka singiru ngilap pelong hakadong environmental compound kani 10 tarik ni beje janme bahari itu kata ngilap pelong apa Central Bishnapur haka khalai tarik haka pon risteng janme bar haka khatsam tarik ngilap pelong New Kenchestries baro south tarik kidam ki para nong
kira yuan minggu berkat man la save ki notice ki brio ya thu ini ke jingja bang dan executive committee ngam committee dong ngam dan kino ki seng sam lang ngam seng long kami berkat hangta berkat ayan mi de ke jingkemen bagi jing kira ai ke jing menjur ke jongi ya kata bang pelang daba ting auto ting ada khat sautri khat samtri ki ngile na jong suyen ngile na kita ki kap islam baro ngile na se dan bang ila apa ye jong suyen ngile ai ngile keren baru sibun ting la ya pembek no bang yong bangin pelang darbar no kan nyong tadi bar apa itu kata kajian keren baru kum usiem ni buram pala dire apa kehimangi so sorong bang dan usiem bar do dei tang wak ting siem do ni so buram bayo bar ula ai kentien ki jeng ki ba ai men siem ki chai ni bar apa ula ai kata ula kubur kata kajian pelang darbar ki jengi ula ai kentien bar ka i ke bajahan ta kalong ba nipan idan irang ba jengi wei ipan ne ka jitho yang semua tho sa kan ka information jengi shapi bangin pelang darbar so tho sa allow I approve the darbar yang isim yang ganum ai jing tho e we han henry ka ktin ngi khasi ngi ka ktin ka de ka sim ngila kren ngimla ban ngot ye ka ktin ka bangila kren ting ngi so kwen pa ka usim kren ngimla ban penbor na ka jing shania ka bangila stang me ya lentina do ka por bala kut kasanan henry dala po ye ka ni ka por te la ya ka por Malahwa kalayan kejayu hakata kejai kendo khasantrik nilai itu ban pelang darbar kan nyau tarik uang sawan mandi khat khandai tarik sawan ra ka proceeding juga darbar gira juga darbar bat ngan sa ai ka sanat yo ron ba snong bathmai bat aladet ya kata kapor ngila aya ngila pelang ka darbar ka alang ka sotem ni dakata ka jing menjur bosin ngile chepo ka deputy commissioner pan ka permission ban hold public meeting umar ka to kapor kadang ka awareness ka kadang ka jing kan ka rumus ka ba om ka second wave kan one ka jong covid kadang ka protocol ka basri ting i ba ka kam kolong karki lada ka jagu ma ja usnem arpo kan khang lai banai kin sang system shu hada ki covid committee ngim dan national ka covid relief ngim dan national thau ngim dan e plang to kapor te habar bang lai i to handing ngi dan bang wangi dan yu wei no song jongi ubadai wemeli jongi hi ulai harap ikiduk kisuk kapun kikam kijongu tendri nimdan ei ngi susim yu tang kum nong song nim sim yu kum ei ro ngi sim kum wei no song nong nong bani ba no snyang sakasnong barhaden kata ba ula khot ingi ula ong ingi banon khana trik ngi la pelong ka darbar ba ngi la pelong darbar ki pai ba kilawan mi ki brio na DC office kilawan ki brio na po SP office kilawan ki security ki danut bar khoj bat kiladon ki jingring video ye kata darbar kiladon ki jing shandor kiladon ki jing sign ki bri ki baten ki baki kila ai bat ki mobile ki address ki jongki bar khoi bar henry khendek an phaidin khendek hakpor bang ong use ni ong use man palong darbar soba pha observer yo menteri soba pha menteri ban observer wong undan kami kata ngi shania ye phi bakal ya dan ti kasnong kan ni phiala man pen imbyang i kasnong wong undan kam ban ai observer nomor phim dan huri ra hasnong ka thau jong phi amdan huri rak song ni shania ai kata ro ndege tu kasngi ni don ni tiga official na kaleng government DC office pan ni permission ni panlong ka darbar kalong ka bajab la jit ki yurang basnong la jit yu assistant rang basnong la jit yu treasurer ba la jit yu secretary bar hadin tu kata ki pai ba da jingkemen ki lawan ai ki riu rang ba jong kasnong ki lawan ban ai ki jingkren ken tho ba jing ai man sim jing ai khoble ye ki basha jit tamai ni kata ka proceeding jong ka darbar ka jongi barapur bang nila funum trechu kai ka bajangi dan na preng jongi ki bale ki rangba ka strike ka main ki jongki baki ong yang ni le chadus council ni kendu yo CM nomor ba ka council ka don link barka ki darbar CM yeng CM bar nila le chata ba ka council kalong kam halor nomor kidan elek EM eleka ever ko tingini direct o CM ni ai ga president ka jongi henry wat ka le CM ru ukhamle ei usubo menti ukam take initiative iran ban solve ka problem bar hadin jo kata hadin mengilai ka kana tering ilawan phai no ilahun ila summit yang sim ka proceeding ka jongi but hadin mengila summit ka proceeding ka jongi apa yang sim ke ka baja kalong ukhot yang ha ka arfulai tarik april kat kana arfor fair fulai lakhot
Bada ukhon hangta ukhon lang buri akting lang basno. Dalai khot hangta balakut kata ke jingalang kampoi si wakut rom ni sia thu ni pen kan mau nadu February no mi wan nadu bungi wan ban pentip ki meeting dong gijangi nadu bungi wan ban ya thu ban pelong darbar nadu bungi ya thu bangi la yo permission nadu bungi thu la dep ke darbar bar khot nadu bungi thu ya kata ka fitung akting lang basno dan dalakut ukhlam ai rom ya kanika resolution jo kata ka meeting. Bat kata ka presiden ka bangi bu jong ka darbar ka bangi pan sanaru klamong isu ya kata la shos ngape but nadu April hadu August several reminder ki sibon ki reminder ngapa ki kilang ki ka namang iburam tingin kwa ban la yeruan iburam ni na ka jimbon kam na ka jong ka covid jong ka jingja jong ki lockdown ki tang ni shim ya kata hendai ki praramba dang ila yeshang hapo snong yong kani kam no shu ka last option ka jong ni ha ban le chipok ka court ni le chipok high court para pangilali cepo ka high court bangila poi hapo high court kawi kalong ba ngila suthu apren gitu ki lai banai bangi am do April hadu August kalong ni ap ni suthu ngila sha syukur haus yam ki pai long song snong ni burom yo siem ban ngirang perkan bakano kuno ka kantin ka bami nak sentur usiem kalong ka basisha bar ka bakantang kanu ka bakantang kadang ka bor haka om dei banyale kai bat ka kalong ke ka basno si basno ran ban tip par banyo ibo acting si ka himam lim bat ka jing shisha bat ka jing katang kamdon jakashu asu yo ra ya ka hok jong khon ra ya na ka benta ka mentai simen habo sim burom me ka ktien ka ba khlei bat burom ya ladi kata ka mut burom ya ladi na kata ka daw yo ya ka jing parta jong babon kisnong na ka pors ka por ba dawai ka hok kablapen leran be penihar dori ka himam meliam te nomor ka daw ka arp sau tarik jong August nila file ya ka case apa high court bar ka high court kadi ka case ka koloi tang hapo December ngila dep ya ka bar ha ka case ki ulaya jong usim ulaya jong district council ulaya jong acting rang basno ex rang basno kila kubur nela na kila approve ya ka darbar ka jangi mar mo bisa la approve ki ang imdan persya ban ai sanan tadi baru nong bisa wong kumno ngiran ni kur ada jangka ban yong lada fi menjur kemtang ngan close na ikan ka case tu ai ya ka order kalong ba yong usim wai por ha ka sau 3 December wai sau usim baru wong hapo sau tayo la ni 1 month ni sibanai pendep na ikan ka kam pen khoi na ikan ka kam kan kam da Henry ngan ya thu yepi bawa di ka hukum di ka kur umburam hakadu khatsau tarik Januari ukram lei hadu mentang ngintip ukram juba biren ya kata tedi to kadang ni jit ekan ikasni last option ngala kadang ni non media ngi nyathu ya fi ki pada bar khoi wat ki kisnong kitha ki ba dani ki jikandu ki ju ki jikandu kom kine ni ai men sim ya fi yang ba ya ka hok hakadong rem yai trei nam ta kisnong katha ni ngila ku jingmut lada ka jingpen wit kawan kan ni ru ngi nya chaprang ban ya trei nam ta kamya ka ba kamya jo kisnong mar kasnya kelahir arsut haki comes new haki jing pendi buat jing lengkar ke jing do ikiskin wat men kan ka beautification jang ka city nomor ka jing tap sampus men ka state ka snong Bishnupur kan sir ka klamio ikiskin tenrei nasuka ban thu e phi ba kum ki nok sang ngai ba phi na preng jo phi ru ba iwe phi ki nok saknam ai ngin na yai no samne be shakshnom tha ai bin penim ya ka jelong jo ka snong ka thau but ai ki snong ki thau kan long ki bi ai be ikarmen ka ta ngani ikarmen bakani ka ba ka khubor ka bangi ai hagani ki janmen kan long pakakam ga jingi kan pois ka bakot pan ngin yo ya ka thong bangin yo ka snong ka ba